Ïaroh ïa U Trai, U Blei jong ngi shisha, u bym kwah kawei ka mynsiem kaban sakma lane ban jot. U Blei u ïeit ïa baroh. Ka jingïeit ka jong U Blei ka pynlong ïa nga kumne kaba nga long. Ka jingïeit ka jong U Blei, U Blei u pynkhreh kata ka hima ka jong u na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei, u wan shane ka sla khyndew pyrthei. Ka jingïeit ka jong U Blei kaba la siewspah na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Ka jingïeit ka jong U Trai u aiti ïa lade halor ka diengphna, kaba ngi i shisha ka snam jong U Jisu kaba la phlei ha lum Kalbari. Kane ka dei ka long na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. U Blei u ïohi ka jinglong jot jong ngi. U Blei u ïohi ba ngi long kiba sakma da kata ka jingisynei ka jong u bad da kata ka jingïeit ka jong u. U wan ban wad ïa kita kiba la sakma. U wan ban wad ïa kita kiba la jah. Lada u shem, u sap spaiñ ïa ka jingmong jong ki, u law ka jinglong jot jong ki, u ai ka sokti kaba thymmai, u buh ruh ka jingim kaba thymmai. Kane ka dei ka jingïeit kaba maïan ka jong U Trai, ka jingïeit kaba bha sbun ka jong U Jisu. Ngi dei ki langbrot ka jong U Trai. Ngim don shuh da kawei pat ka kyntien kaban ong. Ngi don tang kawei kyntien ban ong: Khublei shibun Trai. Ngi don tang kata kawei ban sngewnguh, ban ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Ki hynmen ki jong nga, ki para ki jong nga kaba ha U Trai Jisu Khrist, para bangeit ba ïeit, mynne katba nga nang pyndem ha ka jingduwai, nga don ha ki kjat ki jong U Jisu. Katba ka dohnud jong nga ka dang theh ha U Trai U Blei jong nga U Jisu, ka mynsiem jong nga kaba nga ïohsngew ba U Mynsiem Bakhuid u rah bad u ïalam. Nga sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai bad nga ïohsngew ïa ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong nga. Mynba nga nang pyndem ha ka jingduwai, mynba nga nang don ha ka jingduwai, ka don ka wan ka jingpasiaw ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ong ko khun jong nga, ki don ki long kpa bad ki don ki long kmie, ki don ki khun samla, ki da kwah bad ki da thrang ban ïakhlad noh bad kata ka jinglong barim jong ki, ban ïeh noh ïa ka jinglong barim jong ki. Bad ki da kwah bad ki da thrang ban kylla kaba mut noh. To duwai, to duwai na ka bynta ka jong ki. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi. Ha kano ka jaka ka phi don, ngam tip. Hangno phi don, ngam tip. U Trai ong ïa nga, U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynshai kyntu hapoh jong nga. Ong ki don ki long kpa, ki don ki long kmie, ki don ki khun samla, ki da kwah ban ïakhlad noh bad ka jinglong barim jong ki. Ki da kwah ban ïeh noh ïa ka jinglong barim jong ki. Ki da kwah ban kylla kaba mut noh. Te ngam tip hangno phi don. Nga pynkohnguh kum u shakri barit ka jong U Trai ha ka jingkyntu ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada phi don ha kano kano ka jaka, phi peit lyngba ka YouTube channel, phi peit lyngba kane ka channel, phi ïohsngew ha kane ka por, nga ong kane ka por na ka bynta ka jong phi. Shisha ba kane ka jingïeit ka jong U Blei ïa kaba la tyngkai na ka bynta ka jong phi. U Blei u don ka jingïeit kyrpang ïa phi. U Trai u don kata ka jingïeit kaba la tyngkai na ka bynta ka jong phi. U Trai u don ka jingïeit kaba kyrpang ïa phi. Lada phi ïohi ïa lade shisha Dei ma phi, phi thrang ban kylla bamut. Phi thrang ban ïeh noh ka jinglong barim jong phi. Phi thrang ban ïakhlad noh bad kata ka jinglong barim jong phi. Phi da kwah ban pdiang ïa u Jisu. Phi da kwah ban ai jaka ïa u Jisu. Phi da kwah ba ka jingim jong phi kan don ha ka kti ka jong u Jisu. Phi da kwah ba ka jingim jong phi ba u Jisu un don ha ka dohnud jong phi. Phi da kwah ba u Jisu un don ha ka jingim ka jong phi. Ka dei ka por nga ong ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan kyrshan, ngan buh jingduwai na ka bynta ka jong phi. Hashwa kaba ngan duwai na ka bynta jong phi, nga ong ïa phi, shong ha jaka shong jong phi, shim bynta bad nga kane ka por. Nga pdiang ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai jong nga long U Jisu Khrist. Ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong nga jong phi u long U Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi kane ka por kaba kynta. Hashwa ba ngin ïa duwai, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, to shah shkor lyngkot ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga don ban ïasyllok ïa phi hashwa kaba ngan duwai na ka bynta jong phi. Ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Jisu hi u kren, ïa kaba U Jisu hi u khot ïa nga ïa phi, ong kumne, sngap. Kata ka dei na ka Gospel jong u Mathaios, 4 lynnong, dkhot kaba 17. Ki kyntien ba ong kumne: Naduh kata U Jisu u la sdang ban ïalap bad ban ong, to kylla ka bamut, naba ka hima ka bneng kaba la jan. U Jisu u sei kata ka ktien jong ka jingïeit, ktien jong ka jingisynei, ki ktien kiba kordor, ki ktien kiba bha ki jong u. U ong ha kita kiba la jot, u ong ha kita kiba la sakma, u ong ha kita kiba la ngam ha ka pop, u ong ha kita kiba la shah teh shah khum ha ki bor jong ka pop, u ong ha kita ba ki long ki mraw jong Soitan. U ong kumne, to kylla ka bamut. U Blei u plie ka lad, u plie ka lynti, u plie ka kabu ïa uwei pa uwei ki mynsiem kiba kordor, ba kin ïoh lait na ka pop, ba kin ïoh lait na ka jingjot, ba kin ïoh lait na ka kynjri jong Soitan, ba kin ïoh lait na kata ka jingïap kaba ar. Da kaba u sei na ka kyntien u ong, to kylla ka bamut. U Blei shisha uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. Kata ka jingïeit kaba u la tyngkai na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. U ong, pdiang ïa ka hima ka jong u. Kane ka hima ka jong U Blei, namar u long ba dap da ka jingisynei, da kata ka jingsngewsynei ka jong u, bad da kata ka jingisynei ka jong u, u ai ei kane ka hima ka jong u ïa nga lem ïa phi. Kat uba pdiang, kat uba kloi ban pdiang, u ong, to shim ko khun, nga ai sngewbha ïa ka hima ka jong nga ïa phi. Phi kloi ne em ban pdiang ka hima U Trai? Kumba U Jisu u ong, nga pynkhreh na ka bynta ka jong phi, ym na ka bynta jongno jongno, na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong ngi. U pynkhreh kata ka hima ka jong u. U ong, shim, pdiang. Te kane ka por kaba kynta, na pdeng jong phi ki long kpa, na pdeng jong phi ki long kmie, na pdeng jong phi ki khun samla, phi la kwah ban kylla bamut? Phi la kwah ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi? Phi kwah ba ka jingim jong phi, ba U Jisu un don ha ka jingim jong phi? Kane ka dei ka jingktah ka jong U Blei ïa phi. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei ïa phi. Kane ka dei, kumba nga ong ïa phi, kaba U Blei u don kata ka jingïeit kaba la tyngkai na ka bynta ka jong phi. Um shah, phi tip ne em, U Blei um shah kawei ka mynsiem kaba ngan jngai na ka mon ka jong U Blei. U Blei kwah ïa baroh ba ngin poi kata ka hima ka jong u. Ngan duwai mynta jong phi. Peit naduh mynta ko long kpa, ko long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang. Naduh mynta ïeh noh kane ka jinglong barim jong phi. Ïeh noh ïa ka pop. Phet ïap noh. Phet ïap noh. Mareh sha U Jisu. Naduh mynta ai ba U Jisu un ïoh ïa ka jingim jong phi. Naduh mynta im bad U Trai. Ïaid bad U Trai. Shakri ïa U Trai. Kohnguh ïa U Trai. Leh ïa ka mon jong U Trai. Haba phi pdiang ïa U Jisu, phi tep noh ïa u briew ba tymmen. Une u briew ba tymmen un ïap noh haba phi pdiang ïa U Jisu. Phi tep noh ïa kata ka jingim ba pyut jong phi. Phin kup ïa uta u briew uba thymmai, uba la pynlong ha ka dur ka jong U Blei, ha ka hok, ha ka jingkhuid, ha ka jingshisha de. Bad phin ïaid, phin im ha ka hok, ha ka jingkhuid, ha ka jingshisha. Trai, shisha U Blei jong nga uba ïeit ïa phi, uba ïeit ïa nga. Haleluya. Haleluya. Ho Trai, ko ki hynmen jong nga, ko ki para ki jong nga, to ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Haba phi bud ïa U Jisu, phi ïaid ka lynti kaba khim. Ka lynti kaba khim ka dei ka lynti kaba eh, ka lynti kaba khuruh, ka lynti kaba kyllaiñ. Phin mad ïa ki jynjar, phin shem ïa ki jingeh. Hynrei ban kynran shadien te kam long ïa phi. Kaba ngin ïaid shaphrang, U Trai u long kapten jong phi. U Trai u dei nongïalam ïa nga ïa phi. U Mynsiem Bakhuid u dei nonghikai ïa ka jingim jong nga, ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, pyndem ki khmat jong phi. Khap ïa ki khmat jong phi. Duwai na jaka shong jong phi. Peit sha U Jisu. Peit sha ka jingïeit ka jong U Jisu. Peit sha ka jingkhraw ka jong U Trai. Peit sha U Jisu uba lah ban ïarap ïa phi. Duwai na jaka shong jong phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai, A Blei ba ïeit jong nga, na bynta kine ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla, ha kano kano ka jaka kaba ki don. Me ïohi ïa ki bad me tip ïa ki, ko Trai. Mynsiem Bakhuid, men ïarap ïa ki. Jisu, men sngewsynei ïa ki. Kumba ka dohnud jong ki, ki mynsiem jong ki, ki da thrang bad ki da kwah ban pynïakhlad noh na kata ka jinglong barim jong ki, ban ïeh noh ka jinglong barim jong ki, ban kylla kaba mut noh, ban pdiang noh ïa me U Jisu ha ka jingim jong ki. Isynei ïa ki Jisu. Sngewsynei Jisu ïa ki. Leh isynei Jisu ïa ki. Tap ïa ki da ka snam ka jong me. Pynsum pynsait ïa ki da ka snam jong me. Thaw thymmai ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ïa ka jingim jong ki baroh. Ai ba kane ka kti ka jong me, men kyrshan ïa ki, men ïarap ïa ki, Blei jong nga. Trai, ki jingkular jong me ki don. A Trai, mem ju ïeh khunswet. Nga ainguh ïa me Trai. Me long shisha U Blei ba wad ïa ngi. A Trai, me shem ïa kine ki long kpa, kine ki long kmie ha kane ka kynta. Naduh mynta, A Blei ba ïeit, kin long ki jong me. A Trai Jisu, shim ïa ki, kdup ïa ki, sap spaiñ ïa ki da ka snam ka jong me. Trai, O Jisu ba ïeit, ïalam ïa ki. ha ka jingshisha bad ka hok ka jong me. Ïalam ïa ki ko Trai. Kyrshan ïa ki A Blei. Pynshait bor ïa ki A Blei jong nga. Naduh mynta ba kin long ki nongbud ïa me. Ba kin long kita kiba shakri ïa me. Kin kohnguh ïa me. Kin leh ïa ka mon jong me. O Jisu, kin pynsngewbha ïa me. Kin ïeit ïa me Jisu Blei jong nga. Ïarap Trai ïa ki. Isynei Blei ïa ki. Sngewsynei Trai ïa ki. Jisu nga aiti ïa me. Na me nga pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit na pdeng jong phi, phi la duwai lang bad nga. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk, un kyrkhu ïa phi, un don ryngkat lem bad phi ha ki por baroh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Trai ai biang ki khubor ban wan sha phi. Na bynta ka burom jong U Blei. Amen.